Sa chisin ngai kule pi ya ka channel ka jongi mentai da upload yang kini kicing rai ka ba ngi dang chu rai te kini kicing rai ka de spang kuno ka jing ya di kicing ya ka jing ka jongi yang pada pi ba fin sumpa bane share ya like pada subscribe ban ajing mut hagi comments da ka ba fin comments bat ajing mut bangin nang kam lek ba inang kam Q ya kini video ki bangin nang upload hadin boleh sih pun saya share yang lain lah.